jungi kumki nong yalam joka parti NPP kibangi laya budien ya kanika kam ban cancel lani ban terminate ya kontrak jong usai ubade ba sami ka boarding ha ka thain motion ram ranikor ba moplang ngi so kemen sikat de pan yatu Ahmad Jopi ba kumbangila jubudien ba mahta nadu ka santarik jong uni ubnai bangila kendo yo chief minister bandawa banweng sisendon ya kasai company na ka thanjungi mentakasi nilayo ya ka kopi jong ka order ka bala terminate sendon lani la cancel sendon ya ka kontrak jong kasai company na kabayasoy bat ka MECL te dakani ko order la pensyai syangi barok ba kasai kamdon benta isu bantrei hangthia ka thain kamausun ram ranikor bat moplang bat kladei ba kan songno kitar jong ka company bat mi no sendon nang thia na ka thain jungi isha ka jinya kun la kumbala nyobna kaba ki pai ba nong song snong jungi kila sem ya ki jing ya ka jingle thombor jong kani ka company kaba la showroom hakiyeng kala thau yaki meter but kala ai de yaki notice kaba dewan sio ya ka fine kaba shaki silak shaki arlak tengka te ka jing o jong pai ba kalong ba haba ki kilong ki belui ki bang tip ya ke andre ni shem ba kadon nong rim sha ka jing dawa jong kini ki pai ba nong sok snong bat kum ki nong yalam ni don UMDC ba alben saukmi obala shim khia kani ka kam bat ni la penpoi shangi ki high command jong ka party jongi but nakaliang ka party jongi nila late pani kendo yo chief minister but ngita songo ya chief minister bolo bat ya ka juban jong u ba uong ba ngangle ya kanika kam hapo kini ki kanjat singi but shisha hapo san singi nadu bangile ya kendo mangi mentaka deka ngile santarik mentaka deka chipotarik ba hapo san singi u chief minister ula pediang ya ka jing kerpat ke jongi but ya ka jing dawa jong pai ba tengi songo ya chief minister ngi songo ya baro ki noksong snong ro kumjo ki balai kershan ya ka parti jongi la kershan ya ki leaders jongi ai mesim yangi bangin wan bangin bo ya kum kata ke jing dawa nak liang ka sorka na penpau ke jing ai khublei ka bakarpang ingkong eu chief minister bola shimkhya ya kanika jingot ka jongi haini khendiat sngi bangi perso bat ngi persutho yu ya ke ka jing bo pajba jonga mosram konsulti ka ranikor bat ka moplang baki pajba ki mat ki jing ki babon sokmen ban kumbangila kular ya ki pajba bahakini ki khendiat sngi sokmen ba mentah sngi kane ka order kalami ya baka सरकार ही कला टर्मिनेट या का कॉन्ट्रैक्ट हकबदे बट कने का साई कंप्यूटर लिमिटेड ते शिशा का नकलें जो सरकार नकलें जो चीफ मिनिस्टर खमतम ए उला शिमखिया कने का कम बट शिसंदन ही उला टर्मिनेट नो कने का कॉन्ट्रैक्ट बट ngamla klem ai khuble ya ki pekba jo ka mosram constituency ngamla klem ai khuble ya ki nong ki kli no suchar chnong ki ba pher po jo ka mosram constituency ki sengbhalang ru kunjo ya kawa kila shimkhia ya kene ki issue hakin ki khendiat banai ki la let bani kendo ya ki nongilam ki ba pher hanre sutanat pat ba hakane ka por ba ka sarkar ka asngap ya ka jingot ka jongi kum ki nongilam jong ka party ki kli nong sharshunong ki sengbhalang bat khamtam
ya ki pai ba jong kini ki likely ki constituency ngapan pau kajing ai khublai sesi sen you chief minister but ya borok kinong yalam jong kini ki likely ki constituency kulisipon Mendapat ba hajaka jong kanika sai na Ya chimti. to. Bosing kali to. kumbalong menta ni suthu ba ni nakaliang jungi ni dawa ba ngimtre sho ya kini ki private company ba kinwan ban chimti hapo ka Mosram subdivision te nakaliang jong ka sarkar ka lakulan ba kumbalong menta kan chimti biang ka MECL Pidang jikaman ba kan ya ben. Lano kan chimti mesti ang ba. Kita yang penting. ni ka kadang don ka jingi kren hapring ka department ka jongki te lese nga thrai hakini khindia singhi kan take over biang ka MECL nagane ka sai company